Barok ki badan pok campus ni hu, barok ki department. Kelak beli UG ni PG ngidon ke UG course ke BTech bat ka BA LLB ban pulia lo. Barok kita ngihap niat lembaki CUET. Marang tu lah mention ba direct baik ni lah itu syai ba direct jong kene hu ba page direct kene hu ngihap niat lembaki ni CUET. Presiden Ketenat Khasi Students Union Hanehu usamla ban memlang rani ula kentui ki para samla ki bakwa ban puli hakani ka skol ba haki tenat baper bakin le kloy ban register yalade nagabanta ka Common University Entrance Test CUET uni uno yalam ki samla puli hanehu ula yathu ba kadam satang katu kat ni singi menta baki tu ki bakwa ban puli hakani ka skol ba kila ban register yalade nagabanta ban yakun ya ka CUET bat ki deiru ban penkre bahaya lade ban pois ka thong baki angmut haga jingem Bon ni kena ki ba mut ban le kan ni ka PG course ni ban le ki UG course po direct ka po ni hu bon ki sa dum kim chai maki hatu ki dan kam ban le ka ni CUET ni CUET ri ka iba na kalian jungi ka seng ni subha ban ni wan hang ni man pen chai lang ba ni kelat pathai khbor ba ladap ki kwa ban join class po school ba ni hu lada dei PG ni ki UG kum ka lo ki BTech ki balong direct bi badan po campus ni hu ni ha niat lang ba ni CUET kat kumba belapan mana ada sarkar India dan baka education ministry but kila weng tang ki affiliated college ka bamud ki college ki bamdon po ni hu ki ba don po sabar jong campus ni hu kumbalong kum ki St. Smith college kum ki Shillong college ki balong degree level nri ban join hi ki PG course po school ba ni hu ni don kam niat lang bai ki ni CUET te mentang ni don stang life ni south ni ban kutno ban register ki ka entrance exam ni pen snow chapi baro ki para samla ki badan ni jing trang mat ki jing temu jang pi ban beteng ni jing pule hapo school ba ni hu masuk ba chimai ni kabu ban pendap ne ban register ya kan entrance exam bat sakwi ru hakini kendiat sini kidang ka school ba ni hu kadang si form ni ka admission committee ka ba kin sasyong jingelang bat ki pentip ka kin rai yu nang tin po committee mat ngila man pentip yang hatu kin simbet direct CUET ne kin penlong 50-50 bat ki marks bayo na po ki degree level habadan kani kadon gajing dunong ber kadon gajing onong ngimla ban len yakta namar ngidon ka ban ras university ngidon ka JNU bon ki siat jong ki ST lani kita ki reserve siat ki ST MT ki leng le no ai ki long thli te lamba kadon gani le se samla khasi jong ni ki bala ban le bhai ki exam ki bala ban score bhai ki exam ki la ban peteng jing pule jong ki university ba khampau kri India kum JNU ba po Banaras University ba kum ta ter teka ibang iyo pat nakaliang bakajing kren mat vice chancellor bak kinang puniat jong school ba ni hu ka kalong bang haban thu chai bak ni hu ka di central university bak yong haban le bet ka iba ka ikat kum kani ka new education policy jong arjar atho de ngin pech ha kalong no banong persya ro ngim sudei banong persya ni banong pediang no ngim sudei ngim sunang ngin banong nom no tamalong ya mentahi ngin akren chai di nong puniat jong kini hu dadon kani entrance exam ro mdei ban kata ai ka reservation policy jong ki ST jong ni try muluk bat khamtam ya ka ni ka weightage ka ba don kerpang ki ST domicile Meghalaya kenang ba ki samla try muluk ni orang class bing tipo school ba ni hu kumba julong hot ya ban thoi ni CUET ring la de green chai ki nong peniat ba bat penki la ni kamdei ban don kanu no effect habai dei ba ka reservation policy ne kino ki weightage ki marks ba kerpang habai dei ba ki ST domicile jong jela Meghalaya namale kene hu hi la kat kum jing tip jongi kat kum preamble mala thau kin hu kalong ban kim tiu ya ki samla try ya ki tribal ne kita ki pa julum jong than stilam ni nri hadian ba ni i ba ki wi jela jong than stilam ni ki la yo na ka jong university kum Mizoram ki Nagaland university nri mta kin hu ka di kerpang ben ha ka jing pen nam ta ka jing mentoi jongi ki try ni tribal no po rilum kasi jantia garo hi bro poi